Hak jingelang ki Nonghikai Skul ban pej benya halor ke jing terwa ke Sorkar ban penyat hino ya ki Skul baper hak arpo iter yoyong araja arpusan ki Nonghikai ki lepentip ban Nalor ki Skul Sarva Shiksha Abhiyan SSA ladon sekumwa arhajar tam ki Skul Shnong bat arpolai teli ki Skul private ki bala ai jing menjur ban penyat hino da ke Sorkar. Hakan kesngi lai don lang do Vijay Kumar Mantri IAS Commissioner bat Secretary Ketanat Puli Putih ki Officer ke Office DSEOS SDEOS upa Aristotle Rambai President ke Meghalaya SSA School Association MSSASA upa Wan Pendaphi Lapang General Secretary ke All SSA School Teachers Association AMSSASTA Nonghikai ke All Meghalaya Fourth Teachers Association Nalor ki Wede. Habakran sikilat pathai kubor uba Aristotle Rambai ulang baga jing penslam ki Skul baper ban ai jing menjur ya kate jing terwa ka Sorkar kadai na ka jing bom long renti ka jing pha sithi nakal yang ki SDSEO bat DSEO kumta ki larai ban penjalan biang ya kapor haduk khatsan tarik jemang arja arpusan pasal tenat menda singi kalong ba hakani ka meeting ka fifth meeting la ya don lang bat ki DSEOs bat ki SDSEOs na baro ki district hapo jongka state tika point hi kabangi ya discuss tentang number 1 kalong ba kila ai yang ya ka roughly report hakabai de bat kane ka NOC ma kumbakila TV hakani candidates ni nakal yang jong ka education department kala pan ya ka willingness jong kini ki community school nang ta kini ki private school kini ta ki NGOs nang ta ki mission school bat ta Lementa ban ai ka willingness jongki ban handover ya ka management na ka SSA syaka education department. So menta kesengi ngila yo ya ka roughly report ba ki community school ki bala submit ya ka willingness jongki hadu menta kesengi bala long willing ban handover ya ka management na ka SSA syaka education department ki nakalai hajar plus ki bala submit ki long hajar plus. Yang tahak bai dai bat kini ki private but community school. Kibarang submit menta kibarang yo ya ke report kalong hapo is Khas Hills kibarang submit kila po saki arbo lightly kini ki private but ki mission the rest of the district they are yet to compile with the data kata kada point number 1 point number 2 kibangi la discuss ngili athir ya tai ba kabai dei bat ka jing bom long willing kini ki community leni ki private leni kini ki mission school ban hand over ya ka management syaka government kabangi syam kalong ba there is kamdon kata ka uniform niti ha ka bai dai but kajing issue ya ka notification kabamut ba nakalian jong ki DSEO lane ki SDSEO kim ai ka clear notification sakini ki SMCs keminta nakalian jong ngila stress ba ha ka bai dai but kani ka benta but selutuna nakalian jong commissioner secretary but kumjuru kini ki DSEOs but ki SDSEOs unanimously menta pasngi ngila shim ya ka decision ba kin issue biang ya ka shiti syabaro ki SMCs with clear clarification hakabai dai bakani ka jingtmu jong ka Sorkar bahkan bakin I know ya kanika management na ka SSA syaka government ada tu dan ngila fix ru ya ka deadlines ka bai dai bakani ngila extend nakal yang jong unanimously ngila shim ya ka rai bang extend biang ya ka date of submission from April till the 15th of May. Now April syado khatsan tarik jong May nak bantaban submit ya kini ki NOC la ne ka willingness jong ki ban handover na ki na ka handover ne ka school na ka SSA syaka government. Number 3 ngile discuss wa ka bai dai bat kan ne ka handover ka management. La kan ne kan dai ban shim bat kan ne ka administration ne kan sudah tang ka management. De nakalian jong commissioner secretary ila ai ka clear clarification ba kandai be kajing shimti be baro hikawe ka school kabamut nadu ka school building ka to ka jaka baki ai na nakalian jong ka community na ni private ni ka mission school but show the entire administration together with the management of that school it will be like a purely government school kata kalong very clear clarification ka bana kalian jong commissioner secretary ula ai but the same clarification will be sent and forwarded to all the SMCs so that kenang bana kalian jong kiro kila ban syong perkhat ban ai ya ka juba dan ya ka willingness la kalong willing na ban ai ka bai dai bat ka jingtmu jong ka government
Hakawai pat kaliang uba wan pendap ulaong. Bagi lapen kan mau biang ru halor ka jing dawak ban thungkam purano ya ki Nonghikai SSA bat ru ban penlong biang ya ka jing thungkam ya ki Nonghikai SSA. Namar teng ha kabidi bat kini kian nusi dak basai leng baju phi media ya karang sai nang liang ju asen ru lanyon ni ki nang liang cs ru bahabi ni bat kham tam ngidon ya ginu kitun ki skul ki bade ki skul Shnong ki ba orang ba Shnong lan ni ginu ki bro na ki Shnong ki bat bor ya tu skul tinggal ra hang ne belum badak mulu ni ya ki skul Shnong ki debi hi ban yo ka Sorkar ka debi hi ban chimti khnang bakan nong ka ba kan nong ka jimunto ya tu ka Shnong lan ni ka tu ka community mar ka bangan sulingo kalau bangiyo ika ngitip bahwa kidon ki community school ru kibam treban han over bar kumjuru nakaliang kini ki minority ki NGOs ki private owned SSA school pre ki turu dak basai matak sing lara mar bele kumbala kering samane kadon ka miscommunication ha bani bar ki officer dementa dak basai ngil ong ba nang ba gitu ki minority ki private ru kinyo dak basai ha bani bajenten ngila nakaliang GCS dapat ha iki DSO but SDSO ban ai yang order ke basyan ha kabini bat kini ki minority bat ki private schools nak bentak ka NOC dukum juru ha ke bentak walai ke benglekan kali matru kali ka rationalization yaki Nonghikai kani ko gamat ke bangilara nadu kini sistem sistem badan November te yakani mentak kasing la pressure biang nomor beli kumbalong mentak nakaliang ka government yaki SSA school nadu arjar khatnyo kala stop ha ka bidi bakar recruitment kidan gina kai juni kibla yo kam no suwei kidan kibla khlat batang ha gini sim ladep kidan yo ya ka data na ka department hi ba pras pak tam gina kai kibla song thai tigidan gini school kiba kikna kidan re gina kai kundon tia kan ru ngila nyon ha bat mentak si hankat ka jinlang jong ki SDSOs bat ki DSOs nilai ya nakaliang jong ka department kelak franchise ba ya kan ka rationalization only on pendep hapo jong ubrai me da kamut ba yakin Nonghikai yaki school ki ba duna ka roman kinra no Nonghikai saki school ki ba don kan roman kadi kamat ka ba khadu ba ngekren ba ka ba ka ba long ka jerap nak bantaj ni Nonghikai kam tam itu Nonghikai ki ba kai haki school ki ba bon ki kna kat ba ka duna ki Nonghikai kumbe juben rap hanis kendi hak bai dei bat ka rationalization ma te unanimously hing la shimya ka rai tan banong ba ban pha yekini Nonghikai ka long number 1 category ka dei government school second category SSA to SSA school third category kan dei mix kan SSA to government or government to SSA ani kalau ba nakalian ini unanimously hing la shimya ka rai ban pentrikam ya kaneka rationalization joki Nonghikai. Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya